khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Jingsuk te kam ka jngai jingeh ngi kynduh. Te la noh phan wan phai biang ko jingsuk ba la duh. Jingsuk te kam ka jngai jingeh ngi kynduh. Te la noh phan wan phai biang ko jingsuk ba la duh. Jingsuk te kam ka jngai jingeh ngi kynduh. Te la noh phan wan phai biang ko jingsuk ba la duh. Jingsuk te kam ka jngai jingeh ngi kynduh. U samla Bralin Lyngkhoi na ka shnong Mawten, South West Khasi Hills, uba dei u samla ba ki paidbah ka thaiñ Mawkyrwat ki ju ithuh ïa u namar ka kam die alu muri ha ïew Mawkyrwat ha ki por mynshuwa, bad mynta uba bylla ïa ki kam mistri, u la sdang ban paw pyrthei sa ka rwai ka siaw lyngba ka sap kaba u don ha ki rukom rwai ba la tip kum ki jingrwai rap. Nalor ka kam rwai, u Bralin u don ruh ïa ka sap ban thoh jingrwai kiba u ju sngewtynnat naduh ki por ba u dang rit ban kynud ïa ki jingrwai phawar bad suki suki ha ka jingïaid jong ka por, une u samla u la sdang sa ban pynpaw pyrthei. Dei ha ka snem 2018 ha kaba u la pynmih nyngkong ïa kawei ka jingrwai rap kaba u la ai kyrteng Kyndit Jingmut Noh ko Khun Khasi Khara. Bad lyngba kane ka jingrwai u la ïashim bynta ruh ha ka Meghalaya Got Talent. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor na ka liang u samla Bralin u la ïathuh ba ki jingrwai kiba u la dep ban thoh haduh mynta ki long hynriew tylli. Bad kaei kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba ki jingrwai kiba u la thoh ki dei ki jingrwai kiba don jingmut bad kiba ktik ïa ki jingpyrkhat ha ka imlang sahlang. Kine ki long ka jingrwai Jingtrei Minot, Jingrwai Jong Nga, Ka Sap Ka Phong bad Kyndit Jingmut Noh ko Khun Khasi Khara. Kaei kaba pynlong ïa nga u Bralin Lyngkhoi ba ngan thoh ïa kane ka jingrwai ka dei hadien haba nga la ïohi ïa kiei kiei ki jingsniew kiba la jyllei ha kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Ka kyrteng jong nga ka dei u Bralin Lyngkhoi bad na ka shnong Mawten. Nga la sdang ban pyrshang ïa kine ki jingrwai ha ki por kiba nga dang leit skul bad ki paralok jong nga kiba ïa pynsngew ïa ki jingrwai raps. Kumta nga don ka mynsiem ba ngan rwai. Te ha kito ki por ka dang dei ha ki por kiba kam da rwai ka jingrwai rap kam da ïaid than bha. Te ynda hapa suki pa suki pa dei ka jingkylla jong ka por nga la ïohsngew ba ka jingrwai ki la sdang ban ïaid ïew. Te nga la pyrshang ban thoh ïa ki jingrwai bad ban rwai kum kine ki jingrwai, jingrwai raps kumba ngi ong. Namar nga nang ïa kine ban rwai raps dei na ki paralok jong nga kiba ai mynsiem lem ïa nga ha ka liang ban ngan kumno ba ngan rwai. Hynrei ha ka sien kaba nyngkong lei ngam lah kein ban rwai tang ba suki pa suki ynda haba nga la pyrshang nga la sdang ban nang. Te la noh phan wan phai biang ko jingsuk ba la duh. Kat shaba ngi peit kat shaba ngi phai hangno ngin dang ïohi ïa ka lawei ba phyrnai. Khynnah samla rangbah ne tymmen hangno phin lap ka jingshisha hangno phin i don jingkyrmen. Da shkor te ngi ïohsngew da khmat te ngi ïohi la jur ki kam riewkhlaw kylleng sawdong ka ri dap sa tang da. Ka jingim jong nga kaba nga la trei naduh mynshuwa, lehse ki por kiba nyngkong nga la trei lehse la bun ki kam. Kumta nga la pyrshang ruh ïa ka ban trei kum u nongdie shana ha ïew nongkhleh muri ha kito ki por ha ki snem kiba la leit. Te suki pa suki pat de nga lehse nga shem jingeh kumta nga mynta nga trei nga bylla sngi, nga bylla kum u mistri, nga bylla nga trei sngi. Te ha ka jingbylla ka jingtrei sngi jong nga lehse nga shem jingeh mo ba ngan leit rwai ha ki studio lane kino kino ki jaka kiba aïu te nga pyrshang, la shu pyrshang ban edit da ka mobile mo, da kaba ngi shu download ïa ki apps lane pyrshang ban edit. Kumjuh ruh ki soundtrack nga shu shim da kaba nga shu download. Te bad ki jingrwai kiba nga la pynmih ki la don kumba saw lane san tylli. Kumta ki don kino kino kiba kwah ban peit ïa ki jingrwai jong nga ki lah ban leit ha u channel Mait Shaphrang La Sap La Phong kaba nga ai kyrteng jong u channel. Hangto phi sa lap ïa ki jingrwai jong nga kiba nga la pyrshang ban pynmih la lai lane saw tylli bad kumjuh ruh nga la ju perform ha kino kino ki jaka kiba khot sngewbha ïa nga ïa kaban ngan perform ban ai ïa ki jingrwai. Te lada don kino kino ki briew kiba sngewtynnat ïa kine ki jingrwai jong nga, lada ki kwah ban don ka mynsiem ban sngewsynei ban ïarap lem ïa kaba lehse nga nang lah kumno ba ngan kyntiew ïa la ka jong ka sap kaba nga don. Namar ha ka jingbym lah jong nga ba ngan aïu suki pa suki lehse kan wan ka mynsiem jong ka jingsngew bym ïoh jingmyntoi ta ka daw nga lehse kan pynsangeh noh ïa ka kam kaba nga trei. Hynrei wat la kata lehse ngan pyrshang bad ngan dang ïa pyrshang lada don kino kino lehse ki briew kiban ïarap lang ïa nga ïa kaban kyntiew lem ïa kaei ka sap kaba nga don ha kaba U Blei u la ai ha ka sap ha nga. Ba ha jingim jong ngi ki briew ngi ïaleh tyngeh ïa lade bad ki briew, wat la ngi long u nongrep, la ngi ba bun sahep, jabieng baroh ngi shut, kujut ngi ba kynep, ba shi hun tang ba la sngi, mynsiem shisha kam kwah, khun da pyrshang pat ïa kiwei ki kam kiba la sah, dei na kane ka rap, ka sap te hap pynpaw kum ka histori jong nga, ba ngan sa jingkynmaw. Te katba na ka jingtyllun jong ka por, te nga la pyrshang ïa ka ban thoh ïa ki lyrics jingrwai. Te ki jingrwai kiba nga la pyrshang ban thoh ki la don san lane hynriew tylli. Te nga la pyllait ha ki YouTube, ha group Mait Shaphrang La Sap La Phong. Te nga shu shna da ka mobile, ym dei ïa kaba nga rwai ha ki studio namar ngam ïoh lad da ka ban rwai ha ki studio namar ka dor ka long kaba rem. Te nga shu pyrshang ban shna ban edit da ki mobile, haba bad ki paralok ba ki ïa edit lem kumno ba ngan rwai. Jingeh, dap sa tang ki jingïaleh, namar ngi la klet wat ïa lade aïu ba ngi la leh. Jingshah pynïap, jingshah bat bor ki jia man la ki por, namar ngi la klet lut la ka burom ka akor. Ngi sngewmeng ba ngi la stad bad ngi la kiew sha jrong, pynban ngim nang ñiewkor riti dustur la jong, ka bamsap ka bampong hangne ha ri jong ngi. Te kane ka jingrwai kaba ai nga dei kiei kein kine ki jingsniew ha pyrthei. Kaba mut ba ha ka jingmutdur jong nga kum u nongthoh lyrics, nga mutdur ban thoh namar nga kren ha kane ïa kiei kiei ki jingeh lane ki jingjynjar kiba ngi ïohi man ka sngi ha ki social media lane ha ki kot khubor, ïa ki jingshah ban beiñ ïa ki kynthei lane ka bamsap bampong lane ka jingim jong ki khun samla ha kiei kiei kiba bun ki jingsngewbha. Kumta nga pyrshang ban thoh ïa kane ka jingrwai bad nga ai ïa kane ka kyrteng jong ka jingrwai, kiei kein kine ki jingsniew ha pyrthei. Te ka daw nga thoh ïa kane ka jingrwai da kaba nga shu mutdur, hynrei lada da ka don kano kano ka jingrwai lehse kaban ktah ïa ïano ïano, lehse phin ym sngew ei ei namar ki shu dei tang ki jingmutdur jong u nongthoh. Nang jyllei kat nang mih ki sngi, wat ban kylli ïa ka hok na ka kti kiwei, khlem da sngew sang sngewpap, khlem da sngew ei ei. Jingsuk te ka phet jngai, jingeh ngi kynduh, te lano phan wan phai biang, ko jingsuk ba la duh. Jingsuk te ka phet jngai, jingeh ngi kynduh, te lano phan wan phai biang, ko jingsuk ba la duh. Jingsuk te ka phet jngai, jingeh ngi kynduh, te lano phan wan phai biang, ko jingsuk ba la duh. Jingsuk te ka phet jngai, jingeh ngi kynduh, te lano phan wan phai biang, ko jingsuk ba la duh. Ka thung kam ka thung jam ka dap da jingjyrsieh, ai ba sha ha i tang ba in ïa ta sali. Ngi tip bad ngi thikna ka don ba kum kata, ka hok ka sngap jar jar shaei ka jingshisha, ka shongkha khynnah ha ka juk kaba mynta. Long ïing long sem kat pynjot pynpra, jingïadih buaid jong ki khun samla ha ki pata, la kum kita ki ksuid hapoh ñiamra katno ka jingima. Jingjia ba shyrkhei ba sngewtieng bad ba sngewngiew ki wan jia ha ka por mynsngi, ym ha